Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Animal Welfare Board of India Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying jong ka sarkar pedeng hagas ngi thok ding kala wengno ya ka jingken tu ka bala ai shikinong songshonong jong ka ri ban rakhi ya ka khat sautrik ubanai rempang arajar arpulai kum kata ka kau hok de lani ka sngi kedop masi kat kum ka shithi na secretary jong ka Animal Welfare Board of India la pentip ba da ka jingpatha jong ki bor badai khmi but nakatunat fisheries, animal husbandry and dairying ya ka jingken tu ban rakhi ya ka khat sautrik ubanai rempang kum ka sngi kedop masi la wengno la ban kedo bakat kum ka shithi na ka tai ka bot bala penmi ha ki khindiat sngi bala la ong ba ka masi ka dei ubot lom jong ka kolshor kinong India ka penim ya ka jingim jongki bat ka yo ka kot hapok ka ri barok ka wei la ong ru ba ka rukom im bala bot na do min barim kala jan do no na ka daw jong ka jingbot teneng yiki kolshor na ki wei kiri na ka por sa ka por ka jingpen bot yiki dostur jong kiri nong wei kala penlong yiki dostur ki nong muna ban sedang jano namar ka jingyo jingmento na ka masi ban kedup ya ka masi kan wanra ya ka jingkemen shimen bat barok lang la ong ka Animal Welfare Board of India ka khat sautri ko banai rempang ka de ka sngi ba ki babon ki rakhe ya ka kum ka Valentine's Day kadai ru ka sngi ya ka bala tip kum ka Saint Valentine's Day ka barakhe pendon burom ya u Saint Valentine ubalong uwe ni ki martyr ka balang Kristan hoi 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 Hoy aga TMC si Turki sentil di kalayaban penai Hoy aga TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela